khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei na ki dukan bam ja kaba la bna nam bha ha ka jylla kaba bun ki nongleit nongwan lyngba ka surok bah National Highway 6 ki ju tip paidbah kum kata ka dukan pyrda saw. Mynha ka sngi U Blei ka la lah ban pynïar ïa ka shnat jaka bam ka jong ka harud jong ka surok bah National Highway 6 kaba don marjan bad ka shnong Lumbyrhing. Ïa kane ka shnat jaka bam kaba thymmai kaba long trai da u Bah Kmenson Syngkli bad ka Kong Ridalin Warjri la plie paidbah mynha ka sngi U Blei ba la tip kyrteng kum ka Green Hills Restaurant kaba don ha ki ar bynta. Kata kawei na ka bynta kito ki bym ju bam doh lane ka vegetarian, katba kawei pat ka dei na ka bynta kito kiba bam doh lane kata ka non-veg. Bad kane ka jaka bam kan sdang ban plie sha ki paidbah nongleit nongwan naduh ka 23 tarik u Risaw mynta u snem. Ïa kane ka jaka bam ba thymmai jong ki trai ka dukan pyrda saw ba la bna nam la wan ban plie paidbah da u Bah Donroy Kharkongor, Elder jong ka Balang U Khrist Nongpoh, ha ka jingïadon ryngkat kiwei kiwei de ki nongïalam balang, kiwei u ngeit, ki bahaïing hasem bad ki paralok parajor. Hashwa ka jingplie katei ka jaka bam, na ka liang ki nongïalam niam ki la pynlong ïa ka jingïaseng lyngkot bad ka jingduwai kyrpang kum ka dak jong ka jingkyrkhu kyrdoh bad ka jingai mynsiem ïa ki trai ba kin lah ban ai ka jingshakri kaba paka sha ki paidbah nongleit nongwan. Kumba long mynta, bun na ki dukan bam kiba don harud jong ka surok bah National Highway kim don satia ïa ka jaka pynïeng kali kaba biang ban pynsuk ïa ki nongwan bam. Hynrei ha kane ka jaka bam kaba thymmai jong ka Green Hills Restaurant ka don ïa ka jaka pynïeng kali kaba heh bad kaba pynsuk ïa ki nongleit nongwan. Nalor kitei ki jingbam veg bad non-veg, ka Green Hills Restaurant ka don ruh ïa ka mocktail bar kaba don ïa ki jingdih umsoh kiba bun jait kiban pyn-um ïa ka ryndang jong ki nongleit bam ha katei ka jaka.